Unoy lam jong khasi authority u Dr. Al Nonglaj ulong ba ka chingmanjur jong ka sarkar jila hapo ka inorbar thawan ka jila ta ka Legislative Assembly panwanra da ka resolution hapo ka inorbar berpundong yaktin khasi ha krin pra ha ka sam arja ka khandai kadai hi ka jingpan bo da ka khasi authority ha ka to por namar ba kiles ngau thu shai batang ka sur jong MP ka sarkar India ka nam sngap satya khlam da yo ka jingmanjur na po ka sarkar jila kumta nakaliang ka khasi authority kapan bori ka sarkar jila bakare banra no da ka resolution hapo in bar thawan ban menjulang da baro an riu phongot ki nong yalam jong ka jila kum ulong ru baka jinga bentalang ka tin karu ha ka jirawa ban ithu no ha ka kanit ko pra kamdai e than ka da ka kamdai than e da ka jing Yatrelang bat khasi authority handai day ka sarkar ka bala karpat ha ka tu ka por ban kan thop lang ya ktin karu ulong ru baya ka tai ka jing mi ka ktin karu ban kan thop lang ha kan ka pra I ha ka jing sta jong ka sarkar India namar ba kum ka jala jingi ka bret kala na em ban yo jingi tho artli ki jai ktin ya kane la ong da u Dr. Nonglaj padong lu la I ha ka jing sta jong ka sarkar India Kajing dawa banwanra ya ka assembly resolution lani cabinet resolution ni dawa nagi khasi author society namar ba kamdan ha kapor ba kren ha delhi bala kli yanga da kinong tho ur kupor balai ka suki kumba kli mke ngala jawab da ka basai ba kadan karong approach Kajing lam yaj bakla hakar kam banbu ye kene kam haka home ministry kawai kalong ba haki tu por dawatan ki MP ha parliament klamdon kajing tho ka basai na kalian ka state government shak sarkar India kamat kajing trilang nengkong wat na ka state government Ong no chief minister lane ki minister but ki MP ki bami khmat na ke jala kamdan te ka khasi author society kadawa ba kadai bandami na ka assembly ne na ka cabinet jala sarkar ni dawa mangi ka khasi author society banwan rai ka to hanrai ha kapor ba sarkar kala menjur banwan rai ka assembly resolution na keling jauh chief minister ulang belai bu lang hakari solution ya kaktin karo belai bu lang ngingim la ban ongi kata em bat kajing dawa jongi kalong bet yaktin khasi dia haba ke sarkar ke bu bat yaktin karo ngimdan kanong rim ban persya kata hanrei shwa kata katkum kajing lab jongi nakiri courts jonga sarkar Lakarong ka arts and culture ne political department namari ekni ka kam ka home ministry ka ka political department ka ba yapha yaki chithi ta ngim patu I baswa jong ka to la dan ka jingdawa na kaling ka sarkar ya ka ktien garo hanrai hagas nem arajar khatlai ka jing penshai jong ka political department jong sarkar jala Siapang ketin kasi kaladan pa bat kumjuru hadro arijar khat nyo shwa bankot ka sarkar hakto ko por jong mukul sangma ka committee ka official committee jong ka sarkar me gelya ka long for inclusion of Khasi language kata ka dai ka official committee ka ba khadro hagas nem arijar khat nyo Handai arjar khatra ka wanno ka sarkar bat mai simla shu e kaban pentri kametu committee ka shu sakot no kumto ti minta habakilaj artle ki jaktin na ka jo ke jala kitip shai bakni ke jala chung ye jala baret ti ka shonga sarkar India ban pen la ne am berperung arteli ki jaktin na kali ke jala haba haki we ki jala ro ki dan ki jingdawa ki bakwan
kanuk sa ngasu kedaw hang ni nam ta kajing tim jongpi kum hapo Asam nalor bala dan lupa ka Asamis kawai ni kitin banakong barung ha ka kernet ko bapra adin ka Asamis ka jingdawa kalong ya ka bodo bat ya ka karbi ti haba kidon kitu jingdawa ya ka bodo bat karbi ha ka snem arjar lai ka Ministry of Home Affairs ka wanra ya ka bill na kam taban pedrong siwatang ya ka bodoh. Kam simpediang ye kejing rawapan pedrong ya beroar. Tementa ka syong kasorkar India tambah kejing kuak jongi kalong ba kasorkar megilia ka babut din ya keni lani kasorkar India. Kam dai ban pej daga khmat ban ong lada yo beroar telong lada mio beroar te nai. Ni kwa ba le hop kat kum kerenyen bat ka kerdan jong ka ketien tingitep ka ketien khasi talong ka wei ni ketien ke ba hakmat do lada nong na ki jat ketien North East India jat ketien jong girit pa ka ketien khasi kamdan ha ka kerdan ba ar kerdan be ja kerdan banakong ka bamot ba ka ketien khasi kere ka banakong madrong ha ka kernet ka na sharilom garo ti ngidan na ki babun ki platform kum hakapor bau chief minister ukhat ni ni ladan kajing kendulang batu chief minister na ka bentaban penyat chapran kawai ka bau chief minister u ong ban pecik jidon kam jong kini ki organization nomor kini ki organization baroar ni ka khasi author society bat ka achik literature society ngidai ki society ki ba hak resolution assembly resolution la kedausha kidai ki autonomous literary society or organization recognized and funded by the government ti in line la ong to with Sahitya Sabhas in other states ti habakini ar kisunjok kidai ki bara itu daka sarkar barbala fundro daga sarkar ngira yo menta ka annual grant that license adu menta but ngi hap hi bandan kaji trelang ha ka bedai but kini hunrai ngi penlejemut ya ka tin kasi ki penlejemut ya ka tin acik lani negara